Haga jingile kai MLS hapring ka Kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami, Persia ka New York Red Bull. Haga ni ka jingile kai Messi klemmi madan nadu wasdang jong ka jingile kai. Haba pai shek ni ka jingile kai ka Inter Miami ka layo pan ki jar nengkong haga minit ka ba live nyew Lengbao Gomez. Bad ia ka bol ay rapen bu daw alen. Baleng bang ni ka shigul ka Inter Miami ka tam dai wela not hadu bokod ka kela stem. Bad haga kela min ka Inter Miami kadang pen klan shu ya ka Kenhun ka jongka haga bagala sei madan ya urang ile kai ba kensai jongka Lionel Messi haga minit ka ban riu peu. Badai hasuaban kod artat ka jingile kai kata haka minit ka ba prap kundai urang tep gol ba sherkai jong ka Inter Miami Lionel Messi ulio ban tep ya ka gol ka ba ar naga benta ka Inter Miami haka na ka jingile kai. Bad ia ka bol lai rap penbu da urang ile kai batang khat pras nem jong ka Inter Miami u Benjamin Grimachi naga ni kari USA. Bad leng baga ni ka 6 job ka Inter Miami kalamat biang ya ka 6 job hadin South League ki jingile kai MLS ki jongka.